khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka ophis jong u Syiem ka Hima Mylliem lyngba u Myntri ba peit ïa ka khuid ka suba ha Ïewduh u Myntri War Tyngha, haba jurip ïa ki dukan ha Ïewduh ha ka 8 tarik u Jymmang 2025, u la lap da ki jaboh jabaiñ suda ha jrong slep jong ki dukan ha Ïewduh. U Myntri haba ai jingkren u la hukum ïa baroh kiba dei trai ïa ki dukan ha Ïewduh, la ki dei ki Khasi ne ki bym dei Khasi, ba ki dei ban pynkhuid noh ïa kitei ki jaboh jabaiñ ba la bret ha jrong slep, bad pynkhuid noh mardor, bad yn ai por ïa ki hapoh shi bnai, bad lada kim lah ban pynkhuid, ka ophis u Syiem ka Hima Mylliem kin leh da kaba tyngeh. U la ong ruh ba kane ka jingjaboh ha jrong jong ki dukan ka long kaba isait met bha, haba jaw ki um na ki slep ïa ki paidbah ba ïaid ba ïeng ha ka por slap, bad kane ka ktah ruh ïa ka koit ka khiah ïa kiba shong ïew bad ïa kiba wan thied. Shuh shuh u la ong ruh ba mynta ka Ïewduh ka la khuid la suba haba ïadei bad ki lynti ïaid kjat, namar ki dang maramot da ki mawsohra, namar kata ka donkam sa ka slep jong ki dukan ba kan long kaba khuid. U la kyntu ruh ïa kiba trei kontrak ïa ki dukan ha ïew ba kin da lum bha bad pynkhuid bha ïa ki tiar ynda dep pyntrei ïa ki dukan, bad lada lap ïa kiba pynkheiñ yn pynshitom. Jrong slep ka bit la. Hai, kiew kein. Hai. Ha? Dei, dei. Pau ne, pai tam chabo. Biang, to la ïoh, to la biang hai. Ayo, wala tena. Mynta ngin hap ban sim. Action ni kan khuid. Ya. Kumne te ka ktah ïa ka. Sa ki klat te, sa song. Awa. Tai, tai. सब उठू चपा। तो ऊपर में तो प्रेस में आएगा, तो सब सफा तो बहुत मुश्किल। हाँ? अच्छा। Lu ka ïoh ina. National light. Ni ma dei sne. Ma, si, si. La sangum ba. Ba. Ha. Ni jingmynjurip jong nga ïa kane ka, hangne ha Ïewduh ka long mynta kane ka jaboh jabaiñ kaba don ha jrong ka slep. Nga ïohi bun ki jaboh kiba ki trai kim tip ne kumno ne, namar ba ka la pynsait met khamtam lei. Lei ki wan ki nongshong ïew wan ïew, ka jaw da ka um na ka khlieh. Ka jaw ka um jaboh. Ong ha ko myntri balei ka jaw jaboh. Ki nong wan ïew. Te na kata ka daw ma nga ko myntri ngi shu peit ïa kane ka khuid ka suba ha Ïewduh. Nga kyrpad ïa ki trai dukan kiba don dukan ha Ïewduh kawei pa kawei. Ki hap ban shim ha ka jingkitkhlieh noh ban pynkhuid noh ïa kine ki slab kawei pa kawei ka dukan ha Ïewduh. Namar ba ka ktah ïa ka koit ka khiah khamtam ruh mynta lei ka ïew ka sdang ban itynnad. Ka government ka ïarap ïa ngi da kito ki bha ban siang. Pynitynnad khamtam nga kwah ba soh sha ka jrong ka slab ka long kaba khuid. Kaba itynnad, ma kita ki wan ïew ki briew ka long ktah shuh ïa kano kano jingjaw um ne jrong ka khlieh ba ki wan ïew. Te na kata ka daw ngi kum u syiem ka dorbar ngi la buh ïa ka thong ba mynta u bnai kin sdang noh haduh ba mih kine ki khubor hi kin pynkhuid noh ki slab. Hadien kata ïa kino kino ki bym leh ïa kata ngin hap shim da kaba tyngeh balei phim leh ïa kine, balei phim pynkhuid ïa kine, ngin sa shim da kaba tyngeh. Syiem ka dorbar ngin hap shim da kaba tyngeh. Namar ba balei phim pynkhuid ïa kine ki slab ka long ka pisa imat ha jrong khudan. Buh por katno? Ha? Buh por katno ban? Buh por ka long beit lada phi sdang noh mynta ka mut long hapoh shi bnai, shi bnai tam kata. Ka ban khuid ïa baroh la ka jong ka jong te. Ïa la ka jong ka jong ki don ki malik. Ada ki dkhar na ki Khasi ne ki dkhar la ka jong ka jong ki hap leh. Lada kim leh kata ngin hap shim action. Ka dorbar, u syiem ka dorbar. Ruh nga ba wan jurip biang sa shisien. Sa shisien wan jurip biang ka long kumno, ka long ne kam long. Wan jurip biang. La kam khuid kita ka mut long ngin hap shim da ka jingsienjam kaba tyngeh. Kum kiei kita ki sienjam phin Te ngin hap phai na ka dor ne phin. Lada ka long ngin sa khot sha office, kan buh fine ka office ne kata. Ngin hap khot sha office. Ngi te ngin buh mla ngin hap khot sha office. Khot sha office. Ba kata khot khia. Haduh mynta ki bun ki dkhar ne ki Khasi ne ba dei trai. Hangne te ka la mih lai. Hapoh Ïewduh ka la mih lai ba dkhar ba Khasi. Kata te ngan batai kata ngam tip shuh phi mane la bun ki dkhar ki Khasi ki la don. Te kata te batai ki dei dkhar u bun, Khasi u bun. Ngi ruh ban sngewthuh. Ngi haduh kane ñiut la jrong ma. Kim pynkhuid ma naduh ba ki sdang ban shong ïew ban. Kam ka jingkhuid la sdang tang ba teng teng kim shim ki ka khlieh ka ban shim khia te. Ka don kiba pynkhuid, don kiba pynkhuid te mynta te kim shah shuh ngan sa wan jurip biang te kong. Ngan sa wan jurip biang sa shisien. Shi bnai hadien ngan wan jurip biang ka long ne ka khuid, ka long khuid. Hap khot action sha office lei ki ta dukan. Ta dukan. Te nga sngewbha, nga sngewbha ngan kyntu ïa ki ba kin sngewbha ban pynkhuid noh kham kloi mynta bnai. Ba ka wanrah ka jingjaboh, ka jingksti, peit kumne phi ka ñiut ka ñiut. Mynta kata te, peit khia ruh. Ngam kwah ruh ïa da ban kwah ban ïaid sha ngi da ngai. Dei ki namar. Nga kyrpad ïa kine ki kontrak kiba trei ïew. Ba nga la kiew sha jrong ïa ki bun ki maw ki shyiap kiba trei kontrak. Ki leh bym sniew ki pynlaiñ ki maw, pynlaiñ ki shyiap, sa mih ki phlang ki jaboh ki jabaiñ. Te mynta nga kyrpad ïa kontrak ruh ban pynkhuid. Kine la ma bym khuid kane dei. Ngin da lap ïa ki kontrak kiba leh be-aiñ, ngin hap stop. Ngin khot ruh. Ka syiem ba ka dorbar hap ban khot sha. Ngin ba ban kren, ai ba phi leh. Balei phi leh. Peit ka dei ka kamram jong kontrak teng teng i jaboh jabaiñ. Ka mih da ka phlang, ka mih da ka Baroh ki jaboh lang lut bad maw, bad shyiap, bad bitai, bad jied, bad map leng buh. Te kontrak kiba trei la ngin lap mynta shakhmat dong. Ngin hap stop dong te.